Sa tang lai sngi ka jingïakhun na ka bynta ka nam lahduh jong ka lympung North East Olympic Games ka la nang shongshit, ha kaba ka Manipur ka la pynrem ïa ka Assam bad kynjoh ha ka kyrdan kaba nyngkong eh, katba ka Meghalaya ka la pynrem ïa ka Mizoram bad kynjoh ha ka kyrdan kaba saw. Ha shuwa ka 10 baje hynnin ka miet, ka Assam ka la ïoh rah haduh 34 tylli ki takma ksiar, 29 tylli ki takma rupa bad 19 tylli ki takma rnong, katba ka Manipur ka la ïoh khur 31 tylli ki takma ksiar, 26 tylli ki takma rupa bad 25 tylli ki takma rnong. Ka Arunachal Pradesh pat ka la ïoh khur 14 tylli ki takma ksiar, 13 tylli ki takma rupa bad 18 tylli ki takma rnong. Tad haduh hynnin ka sngi ka Meghalaya ka la ïoh tang kawei ka takma ksiar lyngba ka jingñiah cycle. Hynrei da ka jinglah ban ïalehkai bha mynta ka sngi ka la ïoh ban khur san tylli ki takma ksiar ha ka jingïalehkai mareh, kawei ka takma ha ka jingïalehkai golf, kawei ha ka wushu bad kawei ha ka judo. Mynta